Ningkong nga ay ngu ya ublay, ba ula ay yang ya kani kalat, ba ngaru ngayo ban yadon benta, leng ba jong kani ka Good News TV channel jong ka KGP sinot sepngi. Ka balong ru kalat yang ngi, bangin yo, ban pensngo ya ka ktien ka jong ublay. Kumju ru nga ay kublay ya pi, kibaya pet ya kani ka channel. Ka benta lani ka phang ka ba nga kwa ban puson ha kani ka step kalong naga gospel yo andis lenong ka beningkong ka dekhot ka ba ningkong ter hadu ka basan. Bat ki kentien ki ba ong kumni. Ngan batai atat kendiat ya kani ka benta. Ha ka ba men ningkong uladon uktien. Bat uta uktien uladon bat ublay. Bat uta uktien ulalong ublay. Hang ni la batai banadu meningkong uladon uktien. Bat ngisop thu ba ni uktien bala mention hakani ka benta kalong hi uji sukris. Bat uni uktien uladon bat ublay. Bat unta uktien ulalong ublay. Kamut uji suhi ulong ublay. Uni uladon ha kaba meningkong bat ublay. Kamut nadu badang sedang ya kani kaperthai, nadu bala thau yangi kibriu uji suru uladon bentalang ha kata. Namar kata ha kani ka kitab Genesis lenong ka beningkong dekhot ka ba apun riu. Hang turu la tho balaong ba to ngin ya thau ya ubriu ha kadur jongi hi. Bangi sngo thu hang ni ba uji su hi nadu ningkong uladon benta bantau yangi kibriu. La ong ru hakani ke benta, da u lalong ki e baro, bar klem ma u om shem lalong ke e ru ka ba lalong. Kaba mud, da uji suhi lalong ya ki e baro. Ki bangi yo i hakani ke partai, ki ding ki siet, ki merat ki mereng. Ho ki e bladon hakani ke partai, kamud uji su ladon benta ban penlong ya karu. Hakani ke benta baka dekhot ke basaw, ka ong, hau ladon ka jing im. Kamu hau jisu ladon ka jing im. Bat kata ka jing im kalong ka jing syai jong gibriu. Hau jisu ladon ka jing im. Bat uni ujisu hi ulong ujing syai jong gibriu. Uni ujisu hi ulong ujing syai jong gibriu. Haba ong jing syai kamut don ka jing dum. Haba don ka jing dum tinggi don kami ke jing syai. Habang ngilek ya kanu ka benta, lani ngilek cha klau, ngilek cha ka benta ka bakam dum, ngim yo i ka lenti. Lada ngim don ke jing syai, ngilak ban ur, ngilak ban men sauru. Tinggi don kam ya ka jing syai. Kum taru uji suru hang ni ong hau ru lalong ke jing syai jong kibriu. Kamut ni so thu hang ni ba uji su ya kani ka benta hang ni. Kamut ka kedo ya ka jing im ka jonga bat jongi. Ngi im hakani kisngi ki basniu. Ki ba ki bo jong ka jing dum ki laka. Ya ka khamat ba kenja men siem ka jongi. Bang im yo isu ya ka jing syai. Shibun hakini kisngi ki jing sniu ko lanang roy. Bat ki beriu ki lanang bat im ki la sedang ru ban ya haki e ka jing thala jong ani ka perthai. Ka bawan ra ru ya ka jing dum ha ka jing im ka jonga bat jong pi. Bat buon ru kamtam ki khun samla kum hakini kisngi. Ki don hapadeng jong ka jing dum, jong ka jing kwa bra ya ki e baro. Bat buon sien ru baka bor jong jing dum ka bor jong ubaman ki ka dum ya ki bakim tip shu ya kalenti ka babaha ba ka basniu. Ka kita proverb ru ka ong ba don kalenti ha ubriu kum ka babet. Henry bakut jong ka long kalenti jong ka jing yam. Kum ki khun samla ha kum hakini kisngi ba manta ngi yo i ba ki jingmut jong ki tho be che ki e ba ki yo i be da ki khmat ge jong ki ba ki sngo kum ba ki le ma ki ka beng. Henry ya ki ka ba ki le hadien kan poi sha ka jing yam. Ba de hang ni ken ba uji su u ai u wan khnang na ka beneng sha ka ni ka parthai khnang banwan ra ya kata ka jing syai ha ka jing im ka jongi kum ki beriu ki bla im ha pedeng jong ka jing dum. Henry ka pas ngusi pat hang ni kani ka tien jong blai ka ong bat kata ka jing syai ka syai ha ka badum. Henry kata ka badum kam pediang ya ka. Bat ka long ru ka jing shisha bakum hakini kisngi ki ba menta.
Habangi yo I yakikun samla jong ka balang lani hakikun samla para marjan para marpar ladangi kren ya ka jing syai ki kim tre ban pediang namangi yo I baka bor jong ka jing dum ka bor jong paman kila ka dum ya ka jing ka jong ki bat kila sedang so tenat ki ai baro jong ani ka perthei mangitip hiru baladangi ngi im bat kani ka perthei ladangi ngi im bat kani ka jing dum jong ani ka perthei ka bai nong jong ka kan long be ka jing yam Kashti upor skin nong room dan nong ka bapra de khot bar pulai ka ong ka bai nong jong ka pop ka long ka jing yap Henry ka jing ai ka jong ublei ka long ka jing imbam chukut da utrai jongi uji sukris bangi ngo thu ang ni ba ka bai nong hi jong ka pop ka bai nong hi jong ka jing dum ka long hi ka jing yap Henry ka jing ai ka jong ublei ka long ban pli ka lat bangi ngin yo ban pediang ya uji su kumno bangi la ban yo ya kata ka jing syai kabadon kam yang abat ya pi kalong bangin pediang Jisu kaktin jong blei haka gospel yo anis nong beningkong kada khot ka bakhat ar ko ong Henry kat ki pela pediang ya u ha kitu ula ai bor ban long ki kon ublei kata ha kita ki banget haka kerteng ka jong turai lada ngi kwa bangin lat na ga jingdum lada ngi kwa ban yo e ka jing syai kamut ngi don kam ban pediang yu Jisu u balong utan rai jong ka jing im ka jong ha ba jong pi Lamda ngim pediang yo Jisu ngin nam la da le de ru em bangin yo ya kata ka jing lai luat ban poi sha kata ka jing syai ka ba Jisu kwa ngin nam la da ka bor ka jong i bon ki brio ki persyang da la dia ki kwa ba e no ya ka jing le jong ka jing dum hende ki persyang da ka bor la dia bat kim la ban yang ka badon kam de bangin pediang yo Jisu ha ka jing im ka jong i Badai tang ma u bala ban ai boringi bangin la ban la na kini ki ki basnio bat bangin la ban poi sha kata ka jing syai ka ba uji su ukwa yangi bangin don ha kata ka jing syai nama ka ktin jong blai ru ka pen ken mau yangi nakawi ka por sha ka wei pat ujeri ma ya lai phuwei lai ong ba ublei ula iet yangi da ka jing iet bam jukut ublei u iet yangi da ka jing iet bam jukut Henry bun sien pan ngi bang ba gani perthai ngi kelet ya ka jing iet ka ba shisha ka ba ublei ukwa pan ai ha pedeng jong a ba jong pi ublei ukloi te ban kudup yang a ba dia pi ladang ngi jengai na ublei ukloi ngi ban kudup Henry bun sien ngi phai pen ban sha ka perthai ka ba bun sien ya lam baklai ngi na ka jing nget bat bun sien ru ngim la ban yo I ka jing shai ka ba ublei ukwa ban ai hanga ba da pi tu ai ba kani ka tien ha kani ka step kan long ka kuboru ya ka jing im ga jonga ba jong pi kumno bengin sedang ya kani ka step bengin yet ya la de la ngi la yo de em yo ni jing shai jong ka jing im ne yo ngi ka tat no pen ban yo bangi du ban yo mat ya ka jing ker khu ka ba Jisu la bu na ka benta jonga ba jong pi tu ai ru ba kani ka tien ha kani ka step kan long ru ka tien ya ka ba ngi hingin yet ya la de bangin nang bat pen bet ya la ka jong ka jing im tang kini ki tien ki ba khandian gets kemba ublei un kat khui pi baro tungin ya lang ublei ki jing twai atrai wan hajan jong mi hakani ka por ba kani ka step ka ba menta ngi ai ngu ya me ba mi la ri la sumar ngi ko kan rat ngi yo mat ya kani ka sngi ko kan rat ka jing im ka jongi trai ngi ai ngu ya me nam ta ni ka khubor ka ba ma mi la ai peding jongi ko kan rat ba pha trai mi long u jing shai jong jing im ya rap ya ngi ko trai bangin nim im shu bat kani ka perthai ka badon ha pedeng jong jing dum re ai bangin wan chan mi u balong u jing shai jong jing im bat bangin mat ru ken trai ka jing don ka jong mi ka jing im ka jongi nang bangin la ban pen bet ya la ka jong jing im ko kan rat ho oi kum ha ka jing long brio la ban bakla hang ni hang tai re to ai trai Jisu bi da ka jing don ka jong mi met pen bet ya ka jing im ka jongi trai oi ngi ai ngu ru mi ka pa bi nam ta jong ani ka good news channel ko pa bi ka balong ru shi banta kan trai Jisu bi ban pen banai ka khubor ka jing pen im ka jong mi nang ye don ran kat bat ka ru kan pa bi lem ba kinok tre ba ro jong ka ru kan pa hoi ngi ai ngu mi ko pa bi ka jing ya lam ba ka jing sne jong mi me pelong yang ngi kum de bang bilong ngi ai ngu mi ko kan rat haka ba wai no tu ai bi ka jing ai Jesus Christ ba trai jong i ka jing it ba blek pa na bam chukut jing selok chat bo jong min sim ba khoi kini la he we kan long le kat ba ni ka khubor ka bala yo ban sa ma ka ni ka step ka ba man ta bat kan long dum kat ba ki brio sa tlak par thai ba sha skor ya kan ka ktien bat kan long dum kat ki brio ka ba ha kan ka par thai iba dem bat ban syakriya me menta do halak taru amen